Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hennen kasngi ka arpenyo tere unailar. Kakanhon jong kaseng New Trap Youth Council, kalalit torpok sa Skolba Northeastern Hill University. Ban penpau yaki jingdawa, ban tungkam tungjamno ada kitrairi traimulong. Kamtam hakakardan registrar jong kani ka Skolba. Henry namar bau Vice Chancellor jong kani ka Skolba, Professor S.K. Srivastava, Om Shemnatre banyakendo yaki noilam jong kani kaseng. Kaneka kanhuan kala pelong da kajing perta rengkat kajing tho bandawa no Vice Chancellor halor kani kajing dawa jongki nalor kani ke HYC kala dawaru yaki wedi kajing dawa kata banthong kam haki benta bapher kom haka post examination controller nang ta ka post librarian bat kiwi da kitrairi traimulong habe kran ba kinoi lam joka HYC loong ba kibreu ka jela jungi menta kilabon kibala nang lastan bat kibala bedru bantrai hakinu ki kerdan la kalong haki kerdan baret neki bahe rukumjo hakani ke jinglit tor jongka HYC chakani ke Skolba nakalyang git khot jongka Khasi Students Union Maulai Circle bat KSU Nehu Unit kilawan poi chakani ke jaka bandawa halor kini ke juk jingdawa kata banthong kamno shuwa ya kitrairi traimulok haki pos ba pher hakani ke Skolba la kalong haki kerdan baret lane bahe rukumjo mentak sini niwan hangne ban persa menpertai ki slogan ki jongi ba pide kumkanihu kare bantung ya ki breu ki jongi kamtam mentak sini bala sai kare ga sini ba ki interview ya ki post ki pher bat ki post ki ba kam sejrong ki ba bat hangne poni hu kum post jong registrar ang ta finance officer librarian bat control of examination tikini di post ki ba di post ki ba don kam hangne poni hu bat kamtam ngiteb ba kum registrar ude ubadari kum sekretari ya kanu ka komiti udan ya ka bor ban thung ya ki nong hikai ki kontrak basis teachers also ki ba don hang ne po ni hu hendrai bede ada ngimyo ya parakasi bede nang ni na po ni hu kan chem jige na marba ni ba kumbalong menta kajing bat jung ni register ba menta naya kum acting register ni ba ki bro ki bun na shabar ki yo ban hikai ki post pher pun hu tengi kwa ba kibun ki nong hikai jongi ba long qualified ya ki post pher kin sim namar ba lembak ka jing yo juki hangni kin long experience bat kin yo ki permanent post ada kat wan ka por ba kin light kinu ki post haki department ba pher jong ka dihu nila dap samit ro ya ka memorandum kepada mentak sengi bat nakaliang jung u rengkat u provisi profesor lamin bat di deputy register kila pensengau bat kila ong ba kin sapet kisa bisyar ya kene kam bat kebaning kong hi kin sa yale ban nyerap ya kibiru jungi ba kin yo ya kini ki pos ban kam hang nepo ni hu no kaliang kaseng hi naka KSU Nehu Unit ke jing dawal ne ke jing kwa namta ke jing e jungi hi kilong ki ke jing sem jing e jungi habangi sem ban kenduk wat lah kano ko office terkam ju kibiru habangi hab ban ya kenduk ikwi pat ki jait benru ke jing kwa jungi hi hoi kade ngimla ban biang barok kiliang kum ki dukhot jo kejak benru ngimla ban long ban biang ban kit kata kam ka bahe rege jing kwa jing la dadon nomor bun ki ba apply na kaliang ki pradok prasnam jing ru ki ba apply kena ka kam ki kwa hi ba ki pradok prasnam jing ki nyu haswa nomor kene ka jika kadai ka jika jing hoi ka dadai makna ka ba ya ki tulop ni ki egila penbiang na pok sentral hendai ki haban perkhat syai ngi ki trai jalal ni ki trai snong ki bdan ni jika sei pat nginwat kita ki kam ki jam jingi lada kam ki jam jingi haban wat pat squeak pat ki jala jong kari India hang ne kal jong imyo watang ban ni ki post ki berit ngimla ban ya ki ktat hang ne ha jingi kre jingi menta kalong ba na kaliang jong u vice chancellor ba pro vice chancellor kalong ba na kaliang jong ki hi kila ai ka assurance kalong ba kat bala hi kin ai kata ka ba kin penbiang ya ke jing dawa ji na kaliang ka seng kalong ba kin tap shoy ki bru jing hi ta kalong ka bala la ki biang la kada kila don ka experience kilong kapitan eligible sepang kita ki post kata ga ke baki ya kenduk ta na kaliang jong ka nihu lani na kaliang jong ka MHRD kim pat reply ru am hor ki memorandum ki pan rai ki chulong na baki priang pat hapor bakawan ka Srimati Irani sini hatu kopor akan mau begidon ki memorandum ki lapang la yo reply akabri bekato kan ki sunrai kabri begini ki post ni padi yo reply ngindang ya ibu dien ngin pet kai ka ba ki permit hadian bekiladap kan interview bala daja bagi jing dawa jongi kamlong kampoi syaka thong tingin ban se ban mi biang bani perkhat pada